akan kemas berikut in dua ini kepenta I Gabriela Mukim berising kajung I anda kepenta yang kesem jung Julia Mary Kastimli bat I Lumborlang leng do Amar Silong bat Ringwood Kikun bagi non robor kecing sugi sang bat kambat berkoj bakia pada kepenta I badap hun leng do kenang ba kai jing puit ya I anta jing yo kelung bahkan aku jadi baik bagi nana kamet kebakwat kebakia. Musim jika ruang sang mas pukul nomor lain sebab sapua. Kakatang ukpa badukon badmensem bakoj amen ka jingi jong turai jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lembat ka jingi selok jong mensem bakoj kidan rengkat bad pi baro kohan men kopara habang yang hikmat keduan ke jong blay mentak ke step ban simenta ha kane ke jing kenya ke bakoj ke jing u ke jing IT ke jing u na ke banta junga bad jung pi kajing penpau kajing u ya kajing it kajing u yangi bad kajing kuwa kajing u bandan rengkat bad ngi kohan men kopara de mata kadau to kany menta ngin kubur yala de bangilong kinong pop lengba kajing kubur kajing i bangilong kinong pop utrai unma pagi pop jungi badun saj yagi pop jungi baro kenang bamangi ngilong sisa kita ki breu ki bakuj bad ki breu ki babidor ban pediang ya u ha ka Eucharist bad ban simbenta ha kane ke jinglan yam ke bakhoj nga pla how blay badan bor baro badapi kohan men kopara bangala le pop sibun da ke jing perkat da ki tin da ki kam da ke jing leklet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakraw jonga damar katang akarpad ya kamaria bakhoj kabaya isa kathe sati ya ke angel bat kirkoj badapi kohan men kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi un yalam yangi sha ka jung em bom jukut amen akan kemas ke bekoj ni duai ru na kebenta ke ingasem jong ikong Diana Karmau bat ke ing bat I Charles Carbani kerpang ni duai na kebenta I Charles Carbani badan hapadeng ke jingpang ke jingstom ke jing Syasumar hapo Nasaret Hospital mentai dan hapo ICU
Ngiduai kerpangkai nak benta jing i bau trai sisang le kampala nak benta jing i unkta i kamta me bainyo biang ya ke jingkoi ke jingkia ke bapura kenang bamu nang la ban sumari ki kesam berkum juru banang trei kum urang ba hapo ke balang snong jing i ai butrain kurku kurdo ya ki kun ki tiru kum ju baro kinong sumar ya i pamakiru kenang la susu banyo kata kemet ke bekot ke bekia ban sumar ya habau dan haying lane hapo hospital koblei me bala hukum ya Barnabas bekot uba ladap daga jingej bat daumen sem bekot an pan kentang na ke benta ka jingkela ke bamut ya ke gentil to ai ba ke gospel of Christ ya ke ba ulayalap daga jingshram en pen benatista hakakin bat hakakam daut rajung Yesus Kristus kon jung me ubu imbat basan sha rengkat bat me hakajung long kawai jong omen sembakut ublay jinom la jinom amen. Kajing pulih ki kam joki apostol hakito kisngi bunba kibreu kibalangai kilapai shautrai akubor spangkane kalapoi shikishkor jong kabalang ha Jerusalem kumta kilapa yo Barnabas cha Antioch habau lapoi bala yo i ya kachingai e ublei la seukmen bala kuntu ya ki baro banyai ne hautrai daga donut kabaskem naba ulong ubreu babha badap da mensim bakhoj bar kachingai badak bunba kibreu kilapan yasno hautrai nangta u Barnabas la leisha Tirus barwat ya u Saulus badenda lo shem ya u lo wanyalam ya u sha Antioch baro chisnem kanthi klia kandu ya kabalang bat kila hikai ya bunba haupajba badai ha Antioch ba ya kisenran lakot akasin beningkong ki Kristan teha kabalang kabaha Antioch kila don kidung ya tulpa bat kila hikai u Barnabas u Simeon yau balakot u Bayong u Lasius u Banakirni u Manaen u khot jong ka ying bishar jong u Herod titrak bar u Saulus katba kidang yamane ya u trai bat kila sha jingit mensim bakut ul ong haki dopen kerpang na kamta jonga ya u Barnabas bat u Saulus na kamta kakam kaba ngalamang na kamta jongki kumta hadin kajing sha jingit bar kajing duai kilabu yakikti halor jongki bat kilapha ano yaki kaktin jong utrai sam kandai pupra nambal nyo spa prakunyo Bye.
try don ringkat bat pi kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Matthews kaburam hame ko try agata kapor u Jisu ulong hala kisenran watharai bang alawan ban pendu pendamno yaki an bat ya kinong yutu lupa ngamwan ban pendu pendam yaki Henry ban penbiang janai yaki ngayatu shisha happy nadu ba kabneng bat kakendau kinjano wat iwe nai dakred ne ipngit jong dakred in omja na kaan tat enda lapenda baro namar kata jar bapen ken wat yakawei kabaret na kine kihukum bat uhikai yakiwe ban le kumjo nyeu yu baretam ha kahima beneng Henry jar bakongu yaki bat ubahikai yaki nyeu yu bakrau ha kahima beneng ka gospel jong utrai ka jingroya me ko Chris watharai bangalawan ban pendu pendam ya kaan bat ya kinong yutu lupa Henry ngawan ban pendap ban penpura ban penjana yaki kine kide ki kentin ki bau Jisu Ukraine hanga pada pi ha kana ka step ko hanmen ko para ngitip shai bau Jisu wan shakana ka prathai ban penpura ya ka jing im jonga bat jong pi ban penpura ya ka jinglong jong kane ka prathai ban penpura ya ka jing it ka jong ublei na ka banta jungi iwe paiwe habau Jisu lawan sa kana ka prathai ban penpura ya ka jing it ka jong blei ban penpura ya ka jing im ka junga ka jong pi ko hanmen ko para ula jidru ken yang abade pi ban peteng ban le ya kana ka kam u Jisu la dab le ya ka e ka bau dei ban le kam tame kumbaong ngalawan ban penpura ulawan ban penpura Henry mentapat day ka deiti ka junga ka jungpi ka day ka kamram ka junga ka jungpi ban yai penpura ya ka e ka bau Jisu ula penpura habang ipej ha ka jing im junga ba jungpi menta habang ipusan ya ka jing im jong kana ka prathai habang ipej ya ka imlang ka salang ka jungi habang ipej ya kabalang ga jungi habang ipej ya kiying kisam jungi hoj ko hanmen ko para ngidon ki an ngidon ki rule ngidon kita ki kanun baro ki bayarap yang abade pi ban pen janai ya ka jing im jungi ban pen janai ya karkom yat karkom im ka jungi baro kina ki an ki bangidon ki de kita ki bayarap yang i ban pen janai ya ka jing im ban wanra ya kata ka jing it ban wanra ya kata ke jingsuk Henry menta pat ngiyo i da kongpong wala dang ngidon ki an wala dang ngidon kita ki rule wala dang ngidon kita ki ki bayar rap yang i ban long kita ki breu ki bapura ban long kita ki breu ki bajanai lane ban yo ya kata ke jing it ke basisha ngim nyeu kor shu yaki ngi la kanta yaki menta namar ka jing bom nyeu kor ka jingi nabar ka jing bom ken snap ka jungi yaki namar ka jing kanta jungi yaki na ki an ki kanun kapan long yangi ban yo ya ka jing e ka jing jinjar kapan long yangi ban du no ya ka e ka ba la bu la mang na ka banta jungi ngi la du no ya ka ta ka jing pen pura ka bau Jisu lawan ra ha ka jing im jonga jung pi na ka banta jungi iwe paiwe u Jisu ong shai ha ka lain bakut jong ka gospel ka bangi pule menta ka sungi lada pikongu lada pile ya kine ki an ki balabu na ka banta jung pi ya kine ki rule ki balabu na ka banta jung pi ya kine ki an ki rule ki bangang alawan ban pen pura pin yo ya ka bainong ka babha lada pi kantaj lada pi kai ki we ban kantaj ya kine ki an ki rule kan mau u Jisu ong enyeu ya pi ubaritam hakai ma beneng ngiyo ngin sayo ya kata ka jing penram om dai tang ha
bangi khlat no na kana ke perthai om dei tang ha khmat ublei ha kasngi bishar bakadu hanrei wat ha ka jing em jungi bamenta kasngi wat ha ka jing em jungi kat bang gedang em ha kana ke perthai shong basa ladangi pej balengi yo mat ya ke jing jinjar ha ka jing em balengi yo mat ya kine ke jing khoslai ha ka jing em balengi yo mat ya kana ke jing ya pai ke jing pra ha ka jing em lane ngi yo mat ngi yo I kelang sadong jungi kadei kadau ke bamanga mapi ngim nyeu korshu yakin ki an kirul kadai ke bamanga mapi ngim ngilakan taje ki ke bamanga mapi ngim semla ngim kwa ban im ya ke jing im jungi kat kum kine ki rul ki an ki ba kabalang kal ai kaba ublei ula ai kaba ki imlang gas alang jungi ka ai den mata kadau ko hanmen ko para menta kasngi ngihaban pankan mau ya lade Jisu lawan sakana ke pertai ban penpura ya kini ki an ya kini ki rule ki bangidan ban penpura ya kata ka jing blai ban penpura ya kata ka ke pamangingi don kam lengba ka jing wan long breu jing lengba ka jing hikai ka jing lengba ka jing em ka jing lengba ka jing IT ka jing ya la ka jong ka jing em tamangi ro ken la khot la werengi bangi dei ban em ya ka jing em jungi kat kum kene ki an kirul ki bangidan ha ka im lang kasalang ban em ya ka jing em jungi ban ya ya kelenti jungi kat kum kita ki hukum ki bau blaul ai hapo ka balang lengba ka balang ki bamanga mapi kum ki khun ki ti ngin em ya ka jing em jungi kat kum kita ki rul ki an ki ba ki kimi ki pa lane ki bahalor jungi ki labo kohan men ko para kamram ka junga ka jungpi menta kasngi lashai pada kasngi ki bansawan bangi dei banong ba ngi ngin penpura ya kine ki an ya kine ki rul ki ba ublei ul ai hangi ngi duai ken ko hanmen ko para na ka benta kane ka jungi ai na ka benta kane ka bor ka ba mangama pi ngila ban penpura ya kine ki an na maru trai ula penpura yaki bad u try ula pen kham te yengi ban pen pora ken ya kene baro namar ka jing persang jingi ban pen pora ya kene ki an ya kene ki rule ki bangidan kawan ra ya kata ka jing kerku ha ka jing im bamarwe jingi menta bad hadin bangila pen kudno ya kene ka jing im jingi na kene ka pertai and yoro ya Jesus Christ ngin yang ngin pla ya la ka jong ke chinget nga nget Haublei non tau ka nang ba ka ndau padao Jesus Christ kon mamaroi chungu utrai chungi ya bala pon no man sem ba khoj ya bala khana kamaria tesoti ya usna ben pintus pilatus lasana pnayu la ya bala tabiu la ya shbayab akasngi ka balai la lipan ka bayap usang shukman blai ka abdan bor bara nang ta wan parban bishar ki em ki bayap amen sim bakhoj akabalang ka thlek bakhoj ha ga jing salo kr khoj ha ga jing ma bagi pop ha ga jing mi pat ka da la ga jing bom chukot amen But lie spot in your post. Lie spot in your post. Bye.
Toduai ko para baga jeng kenya junga bat jong pi kan long bapediang hu nak madu blai ku pa badan bor baro. Toduai bideng jeng kenya nak kimi jong pi nak benta ke jeng ro beron berkateng ke jungu kai jeng mentai ngi bat balang ku jungu baro kuai. Topen koi da ke jeng kerku jong me ngi karpat ko trai ya ke jeng ai ki bangi la terwa kenang ba da ke jeng ai jong me ken pen kelang hangi ya kading jong ka jing ik jong me da ka bau Barnabas ulara sha ka jing shai jong ka gospel sha ka gentil dau Chris utrai jungi amen. Utrai don rain card but pi token to yalaki donod tong in ang utrai blay jungi da sha ka long basong hak bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu ko blai badan bor bat bom jikut lang ba trai jungi u Jesus Christ namar melate ya ka balang jong me ka bayang skam triang ha kanong rim jong ki apostol ba kan long ka dak bayai ne jong ka jing khoi jong me hang ne hasla prathei bat ka sakhi habaro ya ke jingkurku jong ka beneng namar kata menta bat pateng la pateng rengkat bat ka kenhun jong ki angel ngirwai hame nadu ke danut jongi kat ba ngi pertajam rengkat lang bat ngi penbena. Da shisha melong bukhoit ko try ka thamay jong ka jing khoj baro damar ka ta ngi karpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ka jing terwa jungi da ka bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kaman snobha ula priang ya ka jing sha shitam ula shim yukpu dak badak baingu yame ula kediai u balai halagi sandran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaba NIT na kabanta jongpi Hakajukur kam endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngel Kajing
Namar kata ngi bapan manta ya gajing ya bar gajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em bad ya kukuri jong gajing penem ngi dai ngwadem namar melenyew yangi babit ban yang akmar jong me bad ban sakri me da kebas nguret ngi kerpat me bangi ki bayo banta hakamet bad kasna mokres ngi long ki ba lapan yetli kawai daw men sem bakoj token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatlah kepertai bato penjana ya ka ha gajing rengkat bat upublio ukpa bakoj jengi wal bad marwen ubishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kantei ki balayot ya dak bakermen ya gajing mi pat bad ya baro ki blaklat no agajing isnei jong me to pediang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat yame barengkat bad kamariat hesoti bakoj ka kmi jong ublei ujesa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bad baro kerukoj ki blapen sngo bahaya me pateng lapateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bad bengenira bad pendan buram yame daw kun jong me u Jesus Christ. Dau lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long kawai jong men sem bakoj baro ka borom bad gajing ro junom la junam amen. Kumbala hukum yang i daw nong penem bat kumbal hikai ngedektin blai ngi nod banong kok pa jungi kanwan kahima jume kalong kamon jume hak kumba hapneng to ayingi menca ke jungbam jungi kabahala kasngi batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi adwad yalam yangi sha ke jing pensoi hanre de perlaj yangi na ke bas new to penlaj yangi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbon jume to ay jing sok jing sanya ki sngi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na gepop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kerman bakoj bat ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ke jungi galam kaiba ke jungi kabor kaboram junam la junam Kodra Jesus Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai epi ka jingsuk junga nga ayapi wat pe yaki pop jungi henry ya ka jinge jong ka balang jungme bad ha ka jingsbun jungme to ay ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jungme mame ubim bad basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rengkat bad pi ru tong ini terwa ya ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bad pi Hakme kulang brod jong blai hakme bakit no yaki pop jong ga pertai suk yangi balasakot sha kane ke jing kawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam song hok gaman rung apo ka ying ga junga henresh ong tang naktin kaman sim junga kan sakia hi kamer bat kasna mukris kan rui bat kini lamingi sha ka jing embom jukut amen.
Chris. Kamedas nam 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 Chris.
beneng to ai ba ka jing e ba mela ai ni au kun chung me Jesus Christ wa men chung e ba ka thali ding jong ka jing it spoon kan kalang ha gida no jong e da man sim ba khoi kan to su biang ha ni ya ka jing kraman bala kar khu nak ban ta ka jing wan ka hi ma jong me to ai ba ka jing e chung me kan pan kala dur ni sha ka nung lo rang kha bam ju jong thai ban bedi ke sambai jong gospel I begitu kesembai kan penkeladur asapo itu jat penriu kepertai mariang barok away ha kejeng kemelanti bati kena ika peneng batumai bat kepertai batumai ha banda kibo jong peman laweng no kaburom jong me kan pensan jenom to I bekejeng jong me ni eki program jong kejeng kremen ya kejeng nut ya ketia jeng sebeneng I bakata kaju kejeng and pansapriang e kajing lakman sub jong no suspa jungi satla ka perthai chame ko ble jungi balakar ko junam kanlong borom ber kajing ra junam amen ko pa jungi ba habneng kalong ko khoj akarteng jong me man ki ma jungi kalong ka man jungi akte ba neng tai ni menta ka jung bam jungi ka ba hala kasngi atama bingi krangkang jungi kumbang ro ma bi ka bless ne yangi Dua dia lamingi sa kajin pansoy and red panlajangi nakabasnew amen kublay kumaria kepada berkecing hei utrai dan batpa belakar kuya pana penengkantay belakar kuya so ko chong pau jisu kumaria bakoy kami chong blay turuan nak benta jini kanong pop benta berkapor kecing ap kecing amen kaburam hau pa pada kun pada mensim bakoy Amen. Tong in yaduai. Kadba ngiyopanyang ya kesenjat jong ke jing imbom cukut ngikar padret ya me ko try. Baya kaba ngipan menta dakidak kesin jong ka sakramen ha kesngiken mau jong apostol Barnabas bakoj. Nginla bansnutu purayaka daw kris utray jungi utray udan rengkat bat pi ublay badan borbaro unkur kuya pi pa badakun man sem bakoit amen tolisuk ej bat sekru utray dakajing em babha jong pi isngangu yaw blay Barsaus pa lai pua. Kenya royo try to express,